Nga nang ba nga sa la sini nga rah te. Phi rah. Nga ong la ka tieng. Katu ka bor ba ka jong phi. Ym don kano kano ka bor ba. Te pyni kong? Clean Bible ha? Oh, Bible ha. Wa ka mut da phi wan shane phi la rah da katu Bible. Oh. Nga mut nga shu wan leit shane ba. Nga ong nga duwai tang shibit artet. Nga ong ngan leit noh sha ki tang ba don ryngkat ma Blei nga. Pynjah ïa kita ki jingtieng jong nga baroh. Ym don kano kano ka stieh, ym don kano kano ka lad jingïada kaba khlaiñ ban ïa ka ktien jong U Blei. Ka dei kata ka. Te tu la shuwa ba ngan leit shane ba, ha shim kane ka Bible. Nga ong lada wan ma nga hangne ïa lada te, ha shim ka Bible nga kdew bai. Bas tu. Biang kein kaba phi long. Kane baroh long kam dei kaba ma phi phi mut. Ka dei kaei kaei kaba U Blei u pynshai khnang kumban shu ong noh ym tip ïa lehse kane ka dei ka jingtynjuh ka jingklet noh phi ïa U Blei. Ba phi la ïathuh ïa ngi baroh shi katta mo. Ïa lehse ka dei ka jingtynjuh ka wan jia kumne. Te mynta pat ynda la ïohi ba phi la Mynta kan phi la lah te ban duwai. Tang phi la kynmaw biang ïa u te long. Ai ba kane ba kan ym jia shuh kan ïa dei na bud ba phin ym klet shuh ïa u. Ba ong ym don kano kano ka lad jingïada, ym don kata ka stieh ïada kaba kham khlaiñ bor ban ïa ka ktien jong U Blei. Katai kawei phin ïohi ba phi mynta phi la buh ka jingduwai. Phi la rah ïa ki Baibl eh phi la sngewsynei. Sngewsynei ba. Te ym ong eh ba ma ngi pynshngaiñ ïa phi, ym ong eh ba ma ngi ïa u katu ka ktien jong U Blei. Oh, ktien jong U Blei. Te balei kumba phi la don mynta kumne mo. Ïa ine kumne te ka mut U Blei. La plie la pynti beit.